Nak jing pentep ke Voice of the People Party VPP bakanwan mentakasi kan retorik nailar arja arpun rio ban kier Tawiar ya ke Secretariat kum kadak ke jing ki pajba ban dawa nak sarkar jela halor shipotli ki mat la saki ban nadu ke por menstam kalapen bun kam ya ke tanat kampo yeng ha ka bagi bor pulet kila shem bun teli ki sen jam ban penti kena bakanom don kanu ke huri hura ni ke jing pen kulmar ha kani ke sngi Kibor pulit kila yang Pahara nadu ki benta ke janjing sa ulat ke jela ter shadu IGP point hapersha ke office USP ke East Khasi Hills District kam harum harut ke surat persha Secretariat kata halenti sha office Deputy Commissioner High Court ru kibor pulit kidang tani ki barikit nar hapersha ke Secretariat kum kalat ban pakhang ya kanu ke jing thmu ban rung jubor sha Secretariat kam shaneng pat kibor pulit kila sertap nadu ki benta ka lat chabarek bat kiwe pat Kisipotli ki mat jing dawa Kylleng ban pendam mardor ya ke projek haulum pongdeng barbanom dai ban pentrai kam ya kinu ki projek klam ke jing menjor jong pajba barba ke sarkar ka ban penmi da ka white paper halor ka ni kaman kiwai pat ki mat jing dawa Kylleng ke examen ban thung kam ki ba khoj basuba da ki DSC bat MPSC kata ban weng no ya baro ki dokot ki badan jing dai bat ka san hima nangta ban buram ya ka hok ki nong hikai da ka ba pen sange ke jing pen bor ya ki no hikai ki bala treslam ban pas ya ka MTED Ka VPP ka dawaru badai ban sange ika jing thungkam yaki balai song than ban penne ya ka khando jong pat ba kata ban sange ika jing lilam khando ban khang ya ka jing wan rung tu ki minder bat ban yadai ki nong song snong ha khaput ka sarkar ka dei ban pen sange ya ka jing wan rung tu ki minder support jela Meghalaya ban yadai ki trai mulok bat ka khando jong ki ha ki than khaput bat ki dawaru ba ka sarkar ka dei ban ai jing ada mardor ya ki briu jongi ki badon ha ki jaka khaput bakin la ban trei ya ki kam ki bagi jutrai barabor Nolor kini ka VPP ka dawa ban pen sange ya ki karkhana sna kok bat simen kum kesin jam ban yada ya ka Marjan bat ban nom ya pen ya ka kot ka khia jong pajba shu ka VPP ka dawa ban jurep bat be no ya ki minder song be an ban weng no ya ka jing khang khai do yong bat ban ai lat ya baro ban ti do yong kat kum ka an bat ban weng ya ka jing khang ti mau ti siap hapo ka jela na iji nang tayo pada nang lek nang lek sudah pun mau tu iji ni support ma Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batai ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionariat of Food Safety Meghalaya